Aduk kat no ngin syaset patok paune virus. Haba kalat berlaj nu kadon. Ini ban simbet ya ka. Aya ketika kawit kerkendai. Kena ikun baki kena persya ya kena kekhlam. Kajing kenduk lang hapadang ka HSPDP baru menteri rangba ka Sarkar Jilla u Konrad Konggal Sangma kalalong ka basaiso hakaba uba KP pangniang presiden katega seng sain hima sima haka Jilla uloong baka don ka jingkerman baka Sarkar Jilla hapo ka jingilam u menteri rangba kan penurlong ban penkela ya ka para bakat RAB jong ka kernit ka ban riu katkum kariti sensar kari India. Katkum ubak KP pangniang presiden ke HSPDP haka Jilla uloong baka tega jingpen kela ya katega para khat RAB kalong ban ithuno daka kentin governor haka jaka ka kentin presiden balada on pen kela ya katega kentin kabamut kan long ka kentin kaba penkobor khamkrau susu ya katega kerdan nakaba julong barok shikatta uloong ru bakat kum Konrad kum menteri rangba ka Sarkar Jilla ya katega jingpen kela ya katega para onra haka jingyalang ka kunhun menteri ka Sarkar Jilla kabana kaliang ka HSPDP kadang temu banyatai haka ying dorbar thawan ka Jilla nakate ka sur menteri rangba kadon ka jingkerman bakarai naka kunhun menteri onra pat saka Sarkar India banyo pen scam sendon ni ka jing manjur to nak yang jungi ka HSPDP nila rai SEC ban phak saka Sarkar Jilla ban propose ya ka amendment saka schedule ka penta jong ka parti ke bangi ni phak am ta kasni da ka representation kalong ban amen yang ka para 12 AB to the Constitution of India jong ka schedule ba kum ka parti hi hadin bang la pek bahaya ka ne ka jing ya jong ka Sarkar India ban wanra ya ka jing pen bhak amendment tengi don kam ya ka para 12 AB jong kane ka schedule ba ya ka tu ka para 12 AB ka ba nakaliang jong ka Sarkar India ka sha yangi ban amen kalong ba but empower pat yangi ka jalame dia da ka ba ha ka tu ka para 12 AB pila pinda puli ka kum ka constitution la ong hang tu ba u president ng India mo lada udon kamon ulah ban pelaj ya kanu ka an ban pentre kam da o hapo ka jala jungi ya ki central law la ka ka an ka khando MDR yom MDR act dali ka an ka khaw ta rise ki yom conservation of forest act 1980 te kini ki an ki badon mentah ka Sarkar India lengba ka 12 AB ka pamut ba kamton borshu ya ka jala jungi ban thau ai lani ban petai kami ki ai la ka chong ka sti kham tam halor ka do ba siap halor ka khaw ta ka bolong ka kum ka ti tu su chong te kum ka nuksan ta mo kum ka nuksan ta ka long ba yo do yong mo nadu bala intervene ka ne ka NGT ka sti chungi kam la shu ban ong no ban ai license mo lani wat ban thau ya ka mining policy haka state jungi tala dehi bat bakan kut haka state jungi lani hok goban jungi re ya kini ki anj bedei ban yo ya ka bor ban pre kam ban khai mining yo do yong ni ha ban yo ya ka jimentu naka central government ten re hakani 12 AB badela dang ni weng no ya to ka tin president ngin tersat no da ka tin governor 12 AB jong ka sa ka 12 AB jong ka jong kami kaya kan long nukum ke 12B ni 12B jong kasam kabut ba kasura sam kabut ba kadon kabor mentah kisdu dia bakinu ki central law ki bomi ha ba ka riti dustur ke jongi ki bomi ha ba ka pat ka ni ka lantern system ke jongi lani ka uniqueness jongi traditional law ke jongi kamla ban apply ha ka ri ke jongi ha ka jela ke jongi lada ni ngiyo ban replace no ya ka tu ka kantin president jong ka 12 bi patbu no da kantin governor ha ka 12 bi jong ka jilam ni kali tengi sutu ba de hang ni kai bangi du bo no ko ka jala ka jongi te nak ta ka daw ngi bu ka jing dawa ka Sarkar le jongi
but hakaji kren baru chief minister ula simpia ya gani daga boong ya gani kawai na ka proposal jong ka HSPDP la sai kedar minggu entah hak kabinet meeting but kabinet jong ka sarkar India jong ka Meghalaya kan sapha kan recommend negara ka sarkar India jadi kena kalian ka parti jong ilingi kwa senon official resolution jong ka state legislative assembly jadi ong PM kini ki kambar koi mentah haba naga kabinet ni la recommend kamudhi baka sarkar jong ni kala recommend badaiban weng no ya ka tin governor ka tu bi ya ka cutting president ka tu bi ban in search badai ka tin governor ka tu bi kemudian automatically ka state ju ka don ka power kemudian empowering la iboring bang la ban don ka board kumba ka dai yang ka kumba ka stud jo jadi jo ni ko Meghalaya ka ba badai ni lihat keren tu bakumno na kalian ka sukar in perkham ya ka wait pat ka benta ka close in pe yang ni haka wamud ba haka para haka de ka 28 22 ter hak wede pat ka establishment jong ka village council but ka municipal council te na kalian ka jumi ongkum ni haban amen ni restriction ni ai ba ka ni ka sarkar Meghalaya ke jongi kanom dei ban pediam ya ka proposal jong ka sarkar India bakan don ke election haka village council kat kum ka jing long jing man kum hagor kom jong ka panchayati raj namang don lupa ka traditional institution ka bangi ki dor basnong gi don the uniqueness ngi golong banchi ya ka yo nong yalam ni headman mo ni rambasnong sordasnong ba ai ba kadis council kan long ka bor makaban kami ya kani ba nimdon kamru bandon kata ka municipal council mengila don kadis council te kini kilong inline bat kani ka kebangi ong ka panchayati raj process ni system tena kata ka daw I chief minister berom yung saib em gini hi kanam dei ban amen ya kani ka bentar bede bat ka village council dan ka municipal council namang ila don pa in place this council ila lightly ko Meghalaya te ai ba ka council mo kan putri kam ya ki an ki dan pa kabut kan penne gi hok ti gi dustur ko ni jito haka bede bat ka dor basnong ka jong apo ka jing pe jong this council bat ki si ki doloin ki wahaldar bat ki sadar taga de ba har ka bani oban ya friend chai ban Honorable Chief Minister, iru asma be kata bat kisi shong kabinet tadi kita perkoi kini banyak but ka parti jun ka kremen schem ba ya kabinet men jaga schedule le ka bi nila kawa tinge ba ina ka jing kesan ko pura namba kum ka state ka chumi ka ba gidon ka jing long kerpang khamta me ada kendo ka siap ngilong time mo ki klau gi pata ka sin syatan rai mo ka bisatan rai tolong ba kan nyai pendek om ni nyai pendek kan nyai pen bahasi su pen ban jaga pengiluran lepa kata ka dei jing ndu junam ta sing ka joni ga parti baru CM ke dei pa kita amin men